Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kinong tray jong ka Primary Health Center kabada na kasinong kunrot kabahaba po ka Mayrang Civil Subdivision haka arpo kunday trik ukalalangkot arjar arpo kila khang talano ya kani ka jaka ay jing sumar kum ka jingpen ibor ya kinong penyat hadin bakila le bamsot nyo bat set ya katulap jong kinong tray jin hadu prabanay kanti. Ya kani ka Primary Health Center kabadan haka sinong kunrot la penyat da ka Karuna Trust la kumba katto kanisnem. Tang shuyo jing tip halor kani kakenhon jong ka Batesi TV kala her jurip yakani ka jaka sumar bat yo laru ban yakren bat iwei na ginong tray jong kani ka PHC hakaba ilapan pau ba ka jingset tulop daki bor penya jong kani ka hospital kamdai shu ka sin ka banengkong nrai kani ka dai ka kenti ka baar ba ka Karuna Trust kala set tulop klem kino gidaw ki babiang ka jingsungi pajba ta kamut kadon ka jingsungi ba khrawi ka namar ba pada ki khangum ta kamut jingduk kedai ngi pajba kam tam lai ladangi kran Jepang kani stal ngi area jungi hne bor kha isania batang to stal nadu ki anjek khulung besi benai arbanai ka terter telada ka jing khang ngi te stal kamut subo lada anjek khulung badai ban ai sibenai telada ka khang ka hab ai no arbanai kalong himong thai kamlong jingduk te kedai ka khrau du ngi pajba hi na kalian junga simet hi te ya kita kajing duna ne kajing biang namla umbatai namar ba pi ba kata kadang dai tang ka PSC impala ba nong ei namar ba la da kikis ki ba kham he ji pang ki ba kham he ni la ki ba cheneng makata kadai tang ka PSC kada ka bangi ni pensang ya la kajing trai jongi ka lomban mentala dan jandan pramnai nimsham la yo eka tulap ka jongi kadai ni kadan mon bangim la mangin susa sini kumnongin ba mendi kalam katulap ipat ni perkat mo kumnong ngin tre sania perkat tala janan pramanai kumnong ngin la ban pandai ning service ko jangi kan ti ban ko ba ya ngi ban ong bang ngin tre ban ha ni pa ban yarap nam ta snong ka kita nam teng jangi ki brio ki bon ni kita do aku tli ki bade naka kan rupi si ti kalong ka ba jan jar pa ni kumnong ngin em ladangi yala ding em la ban yo ek tulap ko jangi kan yang masuk office tisha kiti jongi kan trust mereka office rekam jongi entangin apel tibru haki sodash nong baru aki badi jongka kerut besi dia nado mensi la pai ke jeng tibru nado mensi si thodi yang indos thodi yang saja dia layo por angi la hai ka por ka baklu ki la da kidan kan ke jeng li na ke jeng coba ka bakipa buat bikin man ben sansha kerut besi kan Hakijing ekran bat usardar jang sinong kunrut uba Polchester Kharbani ulapan pau ya kejing sengusi bat penrem juri ya kani kejing lek mutlap jong ki bor penyat ya kani ka hospital ka babu jing ek kelapat ya ki pajba ki badan kam ya kejing sumar bat kejing erap na kani ka hospital ba yede bat kini ka jingkhang no jong kini ginong tre bat sangat tre ya kini ka PHC oleh opdiang ya ka sti na kaleng jong ka PHC haka ni bisiyo kepada ka o santri jengka mutsi pedot hadin ba ngaru hadin bang layo ikini nyala pun yaki para saudara nama kini ka PHC kamda de tang ya sno pedot de ka kedot area bro kuwi deng laya pun yakini ki para saudara kilayo deng lam em ya gasti bala pan ni rapo kedot PHC le makiru kilai to ba nilai deng de alamat banwan din kasi ang inyo dari nagalian ka jing kam bujunga kum sarasnong abe ikam de ki kam sinong de nagalian joki ni ki pat ki sada kila khainga bandit jurep banwan mi agni ka kendot PHC disai kata la ka decision em kata ko kila sange tre de nagalian junga ngawan ta si de sujer khatno wa nagalian joki ro ya poilang tangsi de nagalian junga ro mending lagi open keren ya iwi na nutri ni kadau kalau ka liang juki kimyo e kasalari lam ta la prapnai din kani nagaliang jungi te kaya te bat kini ka kam ni tepat ya ka sokar ba ka kuna trust kala khang kumni lingba jungi ni nutri tepat ya government kan simtino ni kani hospital kat hadu ba kini ki
nong trei jong ka terus kini yo ban yang biang kini kam ini nong kum lupat nomor ba kumba arsi lai si mata anduk bakang kini ki pajba ki lawan ut wan nam hing jungi ki sodar snong bei tang nga ba haki ni ki wei ki sodar jong ka kendut area bro ko wei ketop yang kanong sok ma ka nong lang nong krem mo yong jadap no rilong saulan bat ki snong ki ba marjan ru kumjo dan nak liang junga ngam don ni e ban ong ngam tep ka e ka ba ka kona trust kini ginong tri ki akendu ni tep kalong tang ya mata ka salary apa ite bat kini ngam perpat ya kapor jong ba government kan stat sim ti kini ka hospital kenang bagi pajba ki nong khakun ki bapang ki basistom ki bai kendu chinge ha kapang sistem juga ni ka dong ka than ki nong ra ki chinge bat kanum je kanu ka ba susi ya ka sinong ka thau ba ite bat ni ka hospital nomor ki lecha ki wi pat hospital ru kala jangai than dekat benda poisi ki wi jaga ki badon ki lat ai jung sumat ka lawan ra ki jung susi ya ki bru ki bapang kham tam e ki ba khakun ki ba ki depend bait na ni ka badon PFC de ha bai di ni ngak pat bor jong ka an ni ki bor jong ka government kin ha pat sip khia ni nang ba kan ra ya ki sunat lang ha di sa ru keladon ka wi ka problem ka bai kendu ta hapo ka sinong kendut bai di bat ka puna terus kalong ba bai di bat ka belai jung ka di ka hospital ru ki kala poi di ki lak tam sejrong bai di bat kini na kalian jung ka jung tu jung ka mesin jung ka lai yang ni po sinong ru lawan ra ka jing huri hura po sinong sipor na ka daw ba ka ni ka puna terus ka pensa e ka belai po ka MSEB ta bai di bat kini na kalian jokar ka du mentang ngatip sai ba ka sudap ya ka belai di kadang siu tang kumbasan ko jari ai ka pasa nang ta res kumut ka 4 siu din keniru kala pen kamara jing e nomor na kalian ka office kam la ban ka office jong ka pi MSEB ka kam la ban ai ka klaran na benta ban ai ka mesin de ka don hi jing e ko krau ye de kini ba super kala tu kam kam ni nomor ba na kalian ki batiap pang ki bar ya de ba ki bar kam kini ki mesin ki badon ni kala on rai jing e ba tu ni yo ba dia ba dai de keniru ka de ka wi ka problem de ba ya de bat katu ni ru ki nutre ni i ki kambon ki long ki nurse ki pharmacy ki kamyadon ri kam i ki doktor teng i kumba kim da long kular ba du ta pun bagi wan ki pep ki lich ni stai dei ka ba kongsan kalong kat kum ka jing ya kendu mensua walang empat long saudara ngatip kham hai kini ba por mensua ka kunitros kawan simti kini ha ka sin ka ba ar ka keren sai ba inai ke jisentri ka ba pit ka piang bat nei ka da ka pa pau menta ka long ba ka pau kum ni te ngam tep ka ai ka jing e jong ka kun terus bat ka government kamla ban siu tulap ya kini ki nong trei te ka long ko ba ka shat kala ka ni ki pat ba jong ka ni ka dong thai te ka basa ka long ba ka ai ka kun terus ka jing sha kala di ban siu na la jong ka fon nam ta ki nong trei dei ka ba sa ya ka taka bisa ke anak sarkar kan penbej maka dengan sarkar tu kumno kan pensat tangan ni gini ki nong trei kadai kajing sisa ba kini nong trei ki haban strike ne ban sangat trikam na kada ba kumno kila ban trei sat tangan da ki kin trei ban sumari ki nong pang da kajing sat tangan ngatra wa da ki ru kila ban yok kempang ya berpat ya government lor kini kajing borok maka simkia ban kan menra ya ka hakamiat menjadi ai kini seperti nam tahu ba jong ka dong oi madu bagi la siu steng na bagi kular ban sa siu biang ka dum tar bi pat siu dap ngak lah he kendu STO jong ka si biru ki om bakin sa siu ka dum tar ki pat siu tep kin siu na em ta ni ki koi ma lada ka nomor na kaliang jong ka office jong STO si biru wang lada kimla ban siu sa uni ubnai ban wat te na kaliang jukir disconnect no ni ka electricity ni pok si te kan da poi hadu utau put lele kan man ra susu jeng ka kraw ya kenika kendut PLC kita kerpat jur hadu kata bahkan simti mardori kini ka PLC pan plino lene ban penbej na ugot ka bayadai bat ka kuna trust lakan siu likam siu kata ka fond ngim tep dei ka ba kongsan kalong ba kani hospital ka di pan plibek ma ka di jong ngi upaj ba bat khamtam na kaliang jong ka snong ki pajba ki bala berngam ki ong ba ma ni ki pajba lene ngi mi pajba dei ne kaliang jungi ki saudara ni bo kumta la indi ni le ya kren swa ya ki no trai ni kundu swa ka ai ka bejia ka ai ka problem juki
adin bangi kenduk tang susai ba nak kalian ka government ka tamla ban siu ye ka fon sha ka kapuna trust ka kum biting thu jong bin trai te ni pat jo ka government ba kan siu no bat da kam siu te nak kalian jungi ki rang ba snong jong kani ka dong thai namar shen ngin chong no ye ka jinglang kam tam e mata ka si sibet jan mit ngin chong ye kani ka jinglang bat in simru ka senjam ka bating e ka ta ka long kam tam e nga usoda jong kani ka snong la ka sarkar kam num simkia halor kani ngan ban ngam ban se ban sim da ka kilat kilinti ki khe ke ba kongsan kalong banga kloiru ban IT lade ban chat ngan ha kani ka kanut pet si la kalong si banai ne kat hadu ban dapli ya kani ka sta bede bet kitiar kitar jongka ni ka pet si ha kani kisi ki bamta nadu ba ka terus ka sinti te ni ba ka senang ban pembiang kitiar kitar ke bede bet ki kundong jingtia ki mesin ki AKA berkhaj bangal pet mangwan man cucuk pangnin nak pos ko i bagi lakam pit kambiang bede bat ki dawai rong i bagi yo anan stoin te katu ka ni rigidan ki dawai ki bagi nakalian ka karkuna terus ka thet ka sams ka ba bat te ni ba din nang ta pade kadon hi ka jing duna katu ka ni dai wala ka tar sang ki kala ka dai ban kambiang ni dawai ka sen